aingu U Blei bola aingi kanikalat kum ke Jingiaseng Khynnah bangin yo jingshakri u hakani kapor ngakot ye pi baro ban pin ya shimbenta ban yamani langbat u ban haswa bangin len tungin pendam hagi jing duwai try jesu kanrat ni aingu imi kopa na benta kani kapor ya ka bamlasha ingi try kum ke Jingiaseng Khynnah bangin yo ya kalat ban shakri biang yami sasisian pat bat ban yaro ban pendan buram ka kerteng ke jong me ni aingu imi kopa biit namar mela don rekat bat ngi habaro shitayo bat mela aingi ke jingkot ke jingkhia bat kabor bat kabam kadi kakop kasam kopa hapadeng kini ke jing e baro ni aingu imi try namar mela aingi try ki jing kyrkhu ki babun hak kini ki por baro bat ngaduai ko pabiet ba mendan rekat bat ngi iwei pewei bangin la ban yo sngo ya ka ktian ke jong me bat bakan so thiet haki donut ki jongi shim ya ka por ke jongi ke brangsa baro kini baro ngapan ngangu ngadam hak kerteng ke bathiang bat ba im Jesus Christ no im jongi ban Nazareth amen hakan ka por nga khot i wan kit bain yalam ya ka we ke jing roi bat hadian kata nga khot i kong iba ba in yalam ngi hakaba pulis dang bat duwai ni chimtar kan ga we ga jingroi kabong this little light of mine I'm going to let it shine ni chimtalang baro mo this little light of mine I'm going to let it shine this little light of mine oh I'm going to let it shine this little light of mine I'm gonna let it shine let it shine let it shine let it shine this little light of mine this little light of mine I'm gonna let it shine this little light of mine oh I'm gonna let it shine this little light of mine oh I'm gonna let it shine let it shine let it shine let it shine hide it under a bushel low and I'm gonna let it shine hide it under a bushel low and I'm gonna let it shine hide it under a bushel low and I'm gonna let it shine let it shine let it shine let it shine see this light of mine this little light of mine oh I'm gonna let it shine this little light of mine oh I'm gonna let it shine this little light of mine I'm gonna let it shine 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 ani kapor shwabing let U Blei ha jing duwai man puli khndiat na tien jong Blei na ki jing roi sam jong u David ka ba lai phu saw kat khot ka ba khat wei hadu khat saw ale phi ki khon to skap yanga ngani kai ha phi ya ka jing shap tieng u trai u e u ta u brie u ba kwa ya ka jing em ba du ba e ban yo bon sngi ba un yo i ya ka ba tu sumar yala u thliet na ka ba sneu bat ya kirmyang shuntur jong me na ka ba kran shukor to kinria no na ka ba sneu bat tu le ya ka ba wat ya ka jing suk bat tu bot ya ka tu nge le U Blei ha ka jing duai kok pa jing bhav nang try ngi wan khmat jong me try ne ka por ngi wan ban ngu bandam bat ban pendon borom ya ka tin ya ka kerteng badon borom jong me try ma me pin la ngi ne try bangin wan ha ka yeng jong me bangin shakri bat pendon borom ya ka kerteng jong me wat la try imla ban yan dan lang kum ki para banget ha ka ni ka yeng try hre kumba mila ai ngi ka ni ka la try ba hala ki jong ki yeng bangila ban shakri ame
trai ngi ai ngu e kani kalat bat ngi kerpat trai mamen dan dekat bat ngi iwei pe iwei laki yang kisem ho trai ngi duai na benta ki barok trai ki tu ki ba penlong ya kani ke Jingiaseng Khynnah trai bat ngi duai na benta ki tu ki nong yalam ki nong penya jong kani ke Jingiaseng Khynnah bat kumju ru ya ki tu ki ba Khynnah ki ba juan si Jingiaseng ban mane ban shakri ya me trai ki lesi ki mla bon wan hakni kapor rengi toy trai ba men don kat bat ki haba ki dan hayeng ru ba me hi trai men ya slok bat ki haki yeng ki sam jong ki bat gi dwai ba ki ma me hi men pen la ye ki trai ba ngi bikin yo akalat bikin lyngba ki kmi ki pa jong ki ru bikin hikaya ki wat la ki myo bon wan sieng mene re bikin nang men ya slok trai ha la ki jong ki yeng trai ngi dwai na menta ka program baro hi jong kane ka sngi ki tu ki ba yalam me ka jingroi bat kham tam ru e nong kran iban ai ka jingkran jong ni hapo hakmat hapdeng jong ni trai kyrkhu me yalam me I bat penchai bon me ye I trai dan dekat ru hadu bandawai no jong ka Jingiaseng hi baro bat hadu bandawai no jong kani ka sngi trai ayu trai ngan ong me tip me I ngi kum bangilong duai trai ba men map gi pop kirangkang jong ni isna yengi trai mar kini baro ngi pan kerteng nong penem badu trai jong Jesus Christ menta bat hadu halak taru amen Benta pat ngin poi shaka ka benta ka bakongsan khot ye ikong Ivorin Warjeri bain shim ya ka benta ka jong I Kani ka khubor ka bangan ai happy kani ka stamp kan long ka jingpen kan mau yengi bo blei hi udon bor halor ke baro aki jing em ki jongi namar ka jing em jongi hi kamde hapo ka jing penya jong ka bok ne ka nusip ko bangi sngo man la ka por ne hande hapo ka jing penya jong ta ken bala thau yengi ba lawan long briu na manta jongi ni don utaw nong job hau Chris Jisu tingim de ban chap te nge ka bala shai ka jongi ngi imma kini kisngi ki ba ka kamdon jingkerman mo de ha ki por bi ki wan kum kini ki jingkul mar jingmut aki jing em ki jongi bu man la ka sngi khamtam kum ye phi ki khana phidon kam ban tip hi ba utrai u ie bat unom ie no ingi hakino kino ki poru undon lengkat bat ngi kalong ka basuk bahai ngi no mangi long tang ki brio bagin khuslai bat bo na pedeng jongi ni don ki jing e ki ba pher ki bingya lyngba ki jing em jongi menta khamtam bu na pedeng jong phi phimne yo bani let school mo ki colleges ru ki dange khang kum ki ni por phi ha bani pulie haye ka don ka jing e na marba ka e ka ba phiyo hi na ki jing pulie na ki institutions bangi ong mo ka compare riwat la ka ta ngi habban yasha bat kani ka perthei ka ba menta bat ka jing penya jong ka an mo dan dai kum ki khon kristan pat ka we ka bangi devan kan mau ka long ba ngin shania be hitang uttara ha uttara heken mar ude mo u bala job ya ka pom ula job yo soitan bat ula job ru ya ka jingiam uta unong job jongi ude Jesus Christ tiladangi pet nakaktian jong U Blei lanangi pet no Yohanes kalanong ka basaw kat khot basan hadu basaw puar ngin yu I hang tu kumnu ka kren chapang bangi kum ki khana ngi dei ban don ka jingshania hautrai rimanta khandian shwa bangan sedang ya kani ka jingkran ka jong ha tingin ya pendam shu khandiat ha ka jing duwai ko try chingi bahamneng ni aingo ime try bamele yalam yengi ken a try kum ki khon khana jong me bangin yo sngo ye ka tien ka jong me ken a try ho ot ngim don ken a try hayeng mani bangin senglang henringi aingo pat eme ken a try bangin la bandon hakiyeng ki sem ki jongi ken a try bangin nang la pat ban yo sngo ye kita ki sembo jingmut ken a try ki ba me don man ai hap deng jongi hakum kini ki por ki ba manta ni duai eme ken a try ba men ai boringi ba shipor ken atrai ngin ai kata ka por ka jongi shame bagin ya selok lang bat bangin so thu ken atrai ya kata ka jingkerman ka bangid ngi de bandan hame ken atrai ka burom ka jing angu ngi ayame pinsle me do mensim jong me ken atrai nga ka shakri ka jong me nga ke kini baro hinga pan kerteng jisu mentas ki bom jukudru amen taka stem ka bakmen ka bat ka bapnai phi baro ki khun khna dengan puli khandia nakaktian ka jong U Blei dadangi ngiya sha ki kam ki apostol phindapet ya kalenong ka bakhan riu kad khot ka ba lai phuwe
ka ongkum ni kite kilaya thu tu menget hau jisu ba utrai ba on sapen emye me bat ya ka yeng ka jong me ne tingnya pet pan shithi jong Paul cheki Hebrew kalanong ka ba khatway kad khot ka ba ningkong ti ka jinget kalong kata ka jingsngo scam ya kita ki bangi kermen kata ka jingten ju ya kita ki bangim yo i mo tiladangi phai manta ka jinget khasi jongi ngatet bi ba phit bahaya kan ni ngi ju son em ba ki kran ki brio mo ki ong ni ki tu ti long ki brio ki badan bok mo ki tu ti ni ngasung sni bok ba menen ka sngi ba ka long kumta te don ru ki bo ong ba oh da di ba et kesem mut kata pidan bok nang tala da cross kamyo yong phiap ani ban thiu shalai sien ne te ndai bon na kita ki jinget ki don ki hadien jongki mo ndai na baro kita ki jinget pan ila man so thu ka we bi ki long tang kita ki jinget ken kim don jing shong nong rem ha he ru mo tengan keli ko ka jing keli phi manta phi badangi pet he yang mo hatu phinget ni em ha ka bok na ka nusip ba ka dei maka ka ba penyat ya kata ka jing em jongi lada ka jing ka answer ka jong phi ka jubab ka jong phi ka long em ka mut kata ka long ka badai ken namar ba U Blei hi u it palat yangi but unum yangi ya ka jing em jungi ha kata ka jingiaseng khynnah ki chances ni omo chance unum yangi ha kita ni lana ha ka bok lani ha ka nusip namar ba U Blei u it palat yangi tingi de ban so thu ru bakum kini ki por ki jing shapting ki jongi halor ka lawe ka jongi mo kan ja yu la shai tip ka school kan play na kan play show ni la miss classes ka tu tip ban pass ne man ta usnam la dangi long ki badon bok ne la dangi long kita ki bas new bok mo ki bon bakum kita ki jing mut jing per khat ki bangi ngi don hakum kini ki sngi man ta hande utrai pan kwa yangi bangin penlut por penlut kaya kata kapor bangin perkhat sepang kita ki jingiaseng khynnah se ki chances ki banja bangin bu e kita ki jingmut jing perkhat jungi ha ki jing khuslai ki ba pher mo ndai U Blei pat ukwa bangin chanya ha u ha ki por baro pi ha ka por bangi sosi kan mau ba kata ka don ha ka ti jong U Blei ha ka por bangi sngewbha ka tar ka don ha ka ti jong U Blei mo kalau jungi ka bangim tikna ru kata ka don ni ha ka ti jong U Blei ka Bible ru hi ka ong kumno ka ong ba utrai u iet yangi bat usumar yangi ha ki por baro te hakini ki sngi ki bamanta ileng bangi shapti ngi uni khunyang jingpang mo corona ba baro ngi teplon kalong ka babaha kumba ka ani kalabu ka sarkar kalabu ikni ki guidelines ki protocols kalong babaha bangin sat ikikti ki jongi mo but kumju ru bangin pikir ya ki way ru mo to care for others ngi ong bangin pikir ya ki way pikir ya la diru but bangin so thu ba utrai hi kwa bangin imlengkat bakata ka jing shapting ka jongi ya ka ekpan saja la shai mo ngi dei ban kan mau bangi long bangi la ban shania hau tau trai jongi na mau long trai ba im but ma uru udan ka bor halor baro halor ni khunyang jingpang ru udan ka bor but ma u hi un sumaringi ngila ban nom tip ya kata kala we nei meneng la ekran chipang kata what will happen tomorrow what will happen next year ngila ban nom tip ya kata ni kan mau ba utrai hi udan mat ngi hang taru te hakum kini ki por ne habangi buat hi ya kata ka jing iet ka jong trai ba U Blei jongi ngila ban pindon kam ya kini ka por habangi don haye ngi jingai ngi por lok le se ki don ki bahayeng bahasem jongi ki ba sa sha jingai ngi don tamat ime ipa ne pindon kam ya kini ka por ka jongi bangin pen khlani la di ha ka jinget ka jong tau trai ken mo ngi de ban pelat por bangin ya duwai ngin ruai kam tam e bangin ya baham lang ken kum shi jeng shisam mde ban ong man shim ya katuka dala khot ali baham jano ru la le video game artan ha la le PUBG shipang sa shipang la le pet TV non por ban chong lang tin ringim dei ban le kumta ya kita ki jing le ka ki ba pher ngi hab ban le tangba ngi di ban pendon kam kata ka por bang ni shong lang ni thu khana lang mo
Te khamta ma por basat kti ipen kan mau iba kit ba wan kit mene. Ngila ban ruai no this little light of mine I'm gonna let it shine. Mo ngila ban ruai kum tai jing ruai ka ba ai men siam yengi ne. Te habangi puli ki kot namar ngiyo assignments online mentanga tharai phe yo te haba phe yo assignments ru puli namar ngimdan Bible class menta ke ek bangila ban le kalongin puli khndiat na ka tien jong U Blei ne phe don Google te phila ban Google kamut ayu puli but pan bor no U Blei hi bon ai bor e phi ban sok thu e ka tien ka jong mo saka wei kalong ba ka de ka pedeng ha ka jing im kristan jungi mne tang bangin ngin phikir ya ladia hande kumjuru how to care for others kumnu bangin phikir nam ta ki wei ki bon bagini frontline workers mentam ne ki ba yarap ingi ki ba haban tre man la ka sngi ngi haban tre man la ka sngi te hande ka wei ka bangi de ban so thu ka long ba ngim de ban pania pher ke ne la de na ki tu ki ba don yu nyu khyang jing pang mo hande ke ek bangi de ban le ka long bangi de ban duai na man ta ki tu ki ba pang bakin yo e ka ta jing pan khia no try mo ba U Blei hi un ai ka jing start ha ki doctors khnang ba kin la ban ai ka ta ka jing sumar ka ba pura haka juk apor kapan kan mau yengi ken ki bon kini ki batre ha hospital ki batre ha ki police department mo ki badon duty nge don covid duty man la kapor te ke ek bangila ban le kum ki khna ila ban I thank you God se ki namar ki de maki ki badon hak mat jungi ki ba ya da yengi re kham tam e katnu U Blei unda so tenat lada ngi yo lada mangi hi ni I thank you God sha U Blei namar ude ma uban la ban ri ban sumare ngi ru te hagaju ka poru kani ka por ka ba ngi yo ban ya spend mo ngi la ban ya don kat bat ki bahayem bahasam ki bingi sa lang haju te hande don pat ki bahayem bahasam ki badon chajngai don kam me kani ka por ya kran phone video call bat ki manta ngi la download ki smartphones ya kran bat ki namar bun sin si sien ba phila long school le phimia don por phinya kran man la por ne te ke ek ba phila ban le kalong kumanta phila ban so thu bani pleng ini cousin jongai long kumta phila ye yo ban ye share ki hobbies kumta ter te ka ba ham kong san le kalong kum ne ken habangi shong ha yeng ngimde ban shu i tangi ime ipa ba in le lor ka kambaro bangin shu pe tv ngin shu le kai ben ngi di ban ya rap kam ye ki ru ha yeng mo kum ki khon kristan te ku mga ong mene ngi de ban sat ikikti ki jongi habangi kta akinu ki surface ru mo ki doorknobs ki handles jong ki jing khang kham tam ile hayeng hasam na ni la da phimi shabaru kan ma ba phin sat ikikti la da phim don ko ka sabon ha ka por kan ma ba phra ki sanitizers ki jong phi mo ngi de ban kan mauru bangi de ban long ki bayesha ya kanila tho ha ka shithi jong pol shi nong galatia mo kalanong ba san ka khot ka ba arpu ar ha do ba lai phulai ka crunch phang kumnu ngi de ban yaisha kum ki khon kristan namar bon na preng jungi nga so thu play thait ban shong hayem por badang yu shti ning kong de lak men palat bla yu shong yeng don kam pule kot da la wan ki assignments te hang ta la that ne te hande ngi de ban yaisha namar ba ka sarkar ru hi ka le khat bala kumnu ban contain la na kanika no nu khnyang jing pang kum ki khon kristan ngi so thu namar ngi don ki feelings ki frustrations mo ki jing kul mar jing mon tala ngi don kum ki taru ngi phai shuble ka jing duai haka ju ka por ka eba phila ban le ru haba phia thu yo how Blei lyngba ka jing duai phila ban tho ru e ki jing so ki jong phi lada phi tho ne phi so thu shi shai ka ek ba phi sngo ha kum ka ne por te namar bala shong yeng than le mental ashu bam be bro shi sngi te la bu na pedeng jingi la ya pelun ku mu phan ne te ke ek bangi la ban le ka long ba ngi de ban le ki exercise ki ba pher ye le ban kan thi shat ruai mo khnang ba phi an empty mind is the devil's workshop ne te shi sian ba phi exercise ka jumut jim par khat ka jungi khot ba alright te shwabang ini pen wai no nga shkwa ban shu ai ka we ka jingmut engi baro ba ngi dei ban shania hau trai haki por baro hakini ki por ile kham tam ngi dei ban pen khlanye ka jinget ka jongi hau tingin
dem kendian ini duwai hau trai bu un ai boringi kenang bangi kum ki khon kristan ngin la ban yeng mo hakum kini ki por ngila ban yeng ban kham tam e ban long kita ki ka jingsha sha ka perthai mo tong ini duwai kok pa jungi wahmning ni aingu emetrai ba milai don rengkat bat ngi hakipor baro ngi duwai emetrai ba min ai ngi kata ka jingi ram bangin la ban so thu ken atrai ba me bangin la ban don kata ka jingi aisha ken atrai ba kata ka jingker mentang hamehi ngi duwai eme ken atrai ba min pendap ingi ka jing e namar me melong U Blei jong ka jing e trai ngi duwai eme ken atrai ba min pen kup ru ingi ken atrai da kata ka jing kemen bangi la ban kum ki yeng ki sem ken atrai bangin la ban don kata ka jing iet bangin ye don kata ka jing ye kren bangin don kata jing so tenat ba kata ka bonding ken atrai akum kini ki sngiru kan long ka jing penia jan ki yeng ki sem ki jongi ken atrai ba da bawai no ni duai ken atrai ba U Blei jong ka jing suk ukhun bala ai e la ka jong ka jing im jongi au jong u ken atrai shangi U Jesu Christ but ka jing slok ka jong mun sem bakhut bakini lai ken atrai ken don rangkat bat ngi kum ki khon kristan hakani ka Balang Presbyterian Pohkseh haki wei pot ki balang ken atrai but satlak ka perthai nam manta kini baro hi nga pan krteng Jesu amen Mentang ngila poi sha ka bawai jong ka jingiaseng jongi but nga ai ku Blei ya baro kinong shimbenta na duk ki ba polis dang ki ba yalam jingroi but inong kren te nga khot I one kid by in yalam ingi na jingroi ka ba sanspa khanai pohnyau but nga karpat I pi baro ba pinya shimbenta lang hakanika jingroi Nilong ki khynnah ki baren kaspa bat burom ru ngem don ban long ki nong trei ki jong me ko nong ben em ba it ni mon ki khynnah kristan baro par ki don katoma man kasni ban job ki pop parit ba krau ko ji so tu ya rap yangi kado not bon sen kadap len dasa rong bat da jing snowman ki tien pen snow si ngi shat kren ki mat bitar ki mi teng to ai ngin kren ki tien ba bang ba pen mong ki lok ki jor ya baro ki jing snew ngin job ukap dan jongi un ai bo ni dei ban ba ka dieng pona ki khen na baro hakari ban it ban shakri man kasgi U Jesu Christ utrai jongi but akabawai no to ai bo Blei jong ka jing suk ka jing ai e ka jong Jesu Christ but ka jing slok lang jong mun sem bakhu to ai bekni lai ha we kin don ran kat bat ngi menta ka ski hakani ka balang ka jongi kina try ki yeng ki sem ki jongi but has baro satlak ka perthai kina tribe ki khon kristan ki jong me namar kini baro ka pan kerteng Jesu amen